Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka step jong ka khatlai tarik matau nai Wiang araja ka khandai. Ka kanhun ki Runar bamla setia ban tep kilalai ban Wiang deng ya ka Kamra jong ki Nonghikai. Jong ko Nongrah Presbyterian Secondary School ka badan hanong ba Shillong. Da ka bapunan kam ban the da kumpunyang syarak. Kat kum ke jing thu jong pastor BCM ubalong nongpet jong ka balang Presbyterian Nongrah. Hakane ke jing wan thang dusman ki Runar ikane ka Kamra ki Nonghikai. Bon ki jing don jing em kila ingkhong nut khan bakan thop nadu ki me ki suki. Nalor kane uni pastor ulai thoru bakane ka kan hon ki Runar kilawa ro da ka jing tho haga notice board ka bala berngam ya ka school managing committee bad ki khna school halor ka pisa by school. Nakaliang jong pastor BCM lapan pau ya ke jing susi alor kene jingja bat ongru ba kinu ki badan jing kila banwan sakhamat banya karan markhman da ka ktien amban penjular ya ke jing don jing em jong ka skol. Clear school. Agabidai bakani ke jingjati kumpaso in charge namar bakani ke school kadan pelau jo ke yemani Presbyterian Nongrah di paso in charge jo ke balang ni bat kilai petip bat marmar hing lewan mare shani pedeng jo ke bakum kata ke jingja ti endang ilai po yang ni ngi session ke decision nakata kadau ngi khamslam ban ai ke FIR namar ba ki up mo nang i principal inomla ban rai marway hab hi ban up ke jinga don lang ti hadian balaya wan i pastor i belong i chairman jong education committee jong ke district ta mangar kumpas in charge makani ka don lang ha po phalau jong ke yimani ti ngi siala ban shime ka rai bangin ai da ke FIR ti kat kum ke jinga thu jong i headmistress but i Nonghikai ru i balam pilatip i kumaka ja ka balap ning kong ke de ka por kum ba pra ho ye ba ka tu ke jingja ka ja ti imat nge poi mangi hang ni kum tahi kala poi si sipo duna sipo beji e kum tu nge poi ba di hadian ke tu nge saya ai FIR ti na ka Nongrah Rinja police station ru kilai wan bat kilai investigate kilai pet ye ki dakishin bat ka ba kham pen so khya yang ngi bangin ai ke FIR to kitiar kitar ngi la julor himo tu ma play i tin ri ka ba kham pen so khya yang ngi ka de ka tu ka shiti ka bangi yo mo ka ba threaten ye ki Nonghikai threaten ye ka management bat ngasoi ka balang ru nama bagani ka school ka dana po jang ka compound jang ka balang tinga smo ba ka long ka jing ka threaten ye ngiru tin ka ta daw ngi ong ka bahai bangi ai de ka FIR ti ngi la ya tho i ka formal complaint kum tu bat ki la ya wan ni ban le bat nga sukarpat ina ka liang jo ki badai ban pet ye ka niru ba kin shim khia ke kam tam na ka liang jo ka police department le sekin kham shim khia kanang baila ban yo ban nimtip manu badan manu badai nama kumpul ong imes ka di ka jing berngam ki Nonghikai ka jing berngam ki nong penyat ke school ti ngi don ni ka jing sngo syapti kam tam ka jing long jo ki kena menta ko mangi ui ti na ka daw ngi sukarpat ko ta ki na ka liang jong ka ki badai ban pet le se bin kam le kam stet kanang bangila ban yo les ban tip ya ka daw balai ko ong imes mentan ki tho ka shiti ka badai ka pisan re ngila yo ka jing penshai na kaliang jo headmistress ngiru ngilai kali mene mars new year ka shiti ngilai kali le se ka don ka nugu ka ba ngi pen bon kaliang jo ngi ka badai ka pisa gi ong em kam dan ka bakum kata ti hindre ngim tip na ka daw ti ngi shu ong ngi ba ki don ka nugu ka daw ka bahai bi ki wan mi se ka school but si gendu ignong penya ka school la sing na nya sort out kita ki jingdon kam ki jong ki mi ki palen ki na school ke Nakaliang jong ka headmistress jong ka school ka kong BT Jerwa kalayathu balalap yakini ka jing kamdeng ka Kamra baju shong ki Nonghikai school hakapor kumba prabaje e mister ya ka bala yu ining kong da ki kena school ya ka ba ya ka tedam ka bami na po jong ka Kamra Mario i yakini ka jingja marmar nakaliang ki kena
Kilalit pentep ya kini jingja syakawai ni kinu hikai jong ka skul. Haka bala yo bansai kitiar kitar bala julor syapalau skul. Setiap apa some of the teachers ki one school dan kita wapor benda one school ki shamba ka staff room ka meeting ka meet them ti ki ka shamba ki dekla apply ka kamera staff room ti ki iba ka dan ka ding ti nang ginang mot nang kong ginang mot ba ka de ka short circuit mo bade nak light ti ndai ngila pet bahar dekla pet ki teachers ta ka por kila khamyawan ki teachers ru dia nama kadai kapor badang menstep ba kapor school kapadai ti kina hikai kedang wan nadien iwe dan iwe dia kishamba hadian pan dekla pet pak ki pet ba kamdai naka light mo kadai naka de ba dan try mo ba imat badan kibrio bana barhi bawan ban le kita kakam tingim tip haduk amenta di menuru ti kijing ki table jong ki teachers ru kila inglut mo kila ing kumba fila yo ihi fila pet dia ka kalong ta but kidan duk ka notice ki bu apa ka notice board dia ki bu ka notice ang ta but ki threaten ya ki teachers ya ka management hiru kumjo dia ki threaten kumta ki tho but ki dak ru itho hi ki dak kim the day ki dak jong ki khna ki banang bastart ki handwriting dan ki handwriting ila ban study ki itu hiba ki de mo bapak danang ya kan pak danang da start ya ti tangum tahi ti ki threaten pat baki ki crunch manga pisa ti ngintip na kadau belai ndai vendia kran ka pisa ngendia kran ya ka pisa ka by school hang school mendia compare baki wiki school lim padia hab she ka by school jogi hang ni kadang long tang ha ke pok san spa shi snem kataru kidan ke batang arspa new pho lai spa ter kunta ti ka shangat kom ki kelas taru ngimju penboru ki kimi ki pa bikin sio bet no ha ka por badai ni ong ye ki le kidan pisa phila ban sio ha ka kanu no ko poru da fidan chi spa ne arspa ne ka shangat kom ke jing yo bela jongki kam ngimju penbor hiru tamba ketang ko ngi shu ong ba ki haban pendapat ha ka por ka ba ka shaba ki ni result ndai ngim chudan ke ke ba ngin penbor ki kimi ki pale ngin ong bala da film siu by school ngin be school ngim ju ong kumta but nama bakani ke school mission ti naka kadau ngiru mi de nong train mission ti ngis ngothu ya ka jing jenja jong ki kimi ki paru ti nginak shida long ru ya ka parents meeting ha ka southern jong November dia nginang keli nginang ngi ki teachers nginang keli hi ke jing ba fia sham ka school dan jing ram ki ong ti ngidang dan hi kita ka jing kran kai mo ngi ong ni sutanat ba ka school ka kio mo namar ba film dan jing ram ba ni ki teachers ru ba ka school hi mo ka school bla ba ka ba ni da ka response ka jong fees mo tho ba ka school ka kio tian bat kumjuru kadang gawai ka jingle jong nang na ka school ka jongi ni shedan ka kata ka jingle mo ba mana usnam ka balada shubo ngidan ki mi ki pa ki dan sausan ngur ki bawan school ne ka school ka shedan ka jing map a ru wat hai te ti dor ibarit ru ni shed map a ya ka by school ladaran san ngut ni map no arngut ti kata ka jingle ka jongi ha school ti ngi sngo lingo ba balai ki tho ya ka pisapat ngim lak masung thu ha ka ti nakaliang jong lingba jong kani ka channel ka jong fi ka long ru ka kubor ya ki kimi ki pa ki basngap mentas ni ti lada kidan kanu ka jing mo pen pau bet ha kam hangai headmistress ni ka management ne mo da pim lak ban siu by school kandai ka kum kini ki jai kam ki bam lak ban pediang ha kanu ha ka jim lang sa lang ru lak ban pediang mo ti dangi akran ru ya ka jing im blai ru kam dai hi kum kani mo dai pi ong hang ni pi lap ya ka jing long kristan ban le da kum ni ru mi ha hi ru mo ti da fi smo bi su janjar pi wan ya kran bat ni long ki bakuloi ban skam mde da bangi long ni ngim strict ru kata mo ngim long strict ru da ta kadau na kaliang jongi ka school bat na kaliang joka jiao district ru nomor ba lapan mi ka kerteng joka jiao district mo ka manage ka badi ka management joka school tingi penpau kan bala da fidan kanu ka jing mi shakmat wan shakmat kum kita ki beri ke bala shai mde ban le de kanu ki kam ki bam dei ban le kan